Nga shu kwah ban pyntip ïa phi ba ha kane ka sngi ba mynta ngi la ïoh ban pynlong ïa ka General Council meeting jong ka party. Ba na ka liang jong ki dkhot, la ka long na ka liang jong ka Central Executive Committee, ki dkhot jong ka Zonal Committee, ki dkhot jong ka District Committee, bad kumjuh na ki primary unit, ki la ïa wan lang sha kane ka jingïalang. Ha kaba ka agenda kaba ha khmat duh ka long ba na ka liang ka jong ngi kum ka CEC kaba la dep ban pynlong ha katei ka taïew kaba la dep, ngi la buh ïa ka agenda. Bad kata ka bynta ka long ban propose ba ngin merge noh bad ka National People's Party ha lashai ka sngi ha ka por 4 baje. Ngi tip shai kdar ba na ka liang ka jong ngi ngi donkam ïa ka jingmynjur lang na ka liang jong ki dkhot jong ka General Council hi baroh. Bad mynta ka sngi lyngba kane ka jingïalang ngi la ïoh lang ïa ka jingmynjur lang na iwei pa iwei i dkhot jong ka General Council ba ngin ïaid shakhmat ha kaba ïadei bad kane ka jingthmu ka jong ngi ba ngin merge bad ka party NPP. Te na ka liang ka jong nga nga shu kwah ban pynshai ba kum ka party, lehse phi lah ban kylli kaei kaba la pynlong ïa ngi ban shim ïa kane ka sienjam. Hynrei nga shu kwah ban batai lyngkot khyndiat ha kaba ïadei bad ka jingïaid lynti ka jong ka party ka jong ngi naduh u snem ba la seng ïa ka. La seng ïa ka naduh u snem 2017. Bad haduh mynta ka jingïaid lynti la 6 snem tam ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka party. Bad haba ngi peit ha u snem 2018, na ka party ka jong ngi, ngi la ïoh ban pynmih saw ngut ki nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ. Bad ha u snem 2019, iwei iba la mihkhmat sha ka District Council. Hynrei ngi ïohi katba nang ïaid ka por, ngi ïohi ha ka jingpynkhreh ka jong ngi ka election 2023. Hashwa ka election, ar ngut ki MLA ki la kynthih noh sha kawei ka party. Bad kumjuh ryngkat bad iwei i MDC. Bad ngi ïaineh beit sa tang ma ngi ar ngut ki MLA ban ïakhun biang na kane ka party ha kane ka election kaba la dep. Hooid, ngi la don katto katne ngut ki candidate kiba la ïashim bynta ha kane ka election kaba la dep. Wat la na ka liang ka jong ngi kum ki nongïalam kiba ha khmat, ngi la mad shisha ïa ki jingeh kiba bun, ki jingpynkiang kiba bun. Hynrei kum ki nongïalam kiba ha khmat, ngi la ïaishah ïa kita ki jingeh baroh. Bad na ka liang jong nga bad Bah Banteidor lei khamtam, kum ki nongïalam kiba ha khmat, ngi la ong wat la ngi la ïakynduh ïa ki jingeh kaba na ka liang ka jong ngi ngi ïohi na ka jingryngkang noh jong ki MLA kiba la dep ban jop ha u snem 2018. Hynrei ngi la ïaineh da ka jingthmu lehse ba ngin ïa pyrshang biang sa shisien ban pyrshang ban revive ïa kane ka party ka jong ngi. Hynrei ngi ïohi ynda la dep ka election jong u snem 2023, shuwa ka election ngi don ar ngut ki MLA, hadien ka election ruh ngi jop sa tang ar ngut ki MLA. Bad la kata ka bynta ba na ka liang ka jong ngi ha ka CEC kaba nyngkong ba ngi la dep ban shong ha une u bnai ba la dep, ka jingïathir ka jingïatai, ka phang kaba ha khmat duh ka long kaei ba ngin pyrkhat na ka bynta ka lawei jong ka party ka jong ngi. Hooid, ngi sngewthuh ngi la ïathir ïatai da ki kynta. Ngi sngewthuh ma ngi khlem shym la lah ban pynkut ïa ka committee ha ka rukom lehse ba na ka liang ka jong ngi ngin wan sha kata ka jingmynjur lang. Ba na ka liang ka jong ngi ngi la shim da kawei ka rai ba ïadei bad kane ka mat kaba kyrpang, ngi la ibit ban thaw noh da kawei ka committee kaba kyrpang kaba kynthup ïa ki hynriew ngut ki dkhot na ka CEC. Ka bynta kaba ha khmat duh ka long ba na ka liang jong ka committee kan ïatai ïathir ha kaba ïadei bad ka jingïaid lynti lane ka lawei jong ka party. Ngim lah ban len ïa ka jingshisha ba mar syn jop ïa ka election ha une u snem ba mynta, ka la don ka jingpynsew na ka liang jong ki political parties kiba bun. Hooid, ngi la don ka jingïakren bad kiwei kiwei ki political parties kumjuh haba ïadei bad kane ka jingthmu ka jong ngi. Hynrei kiei kiei bynta ngi la rah beit ha khmat ka CEC. Ha jingshisha lada dei ba tang na ka liang jong nga bad kum MLA jong Sohra bad Bah Banteidor Lyngdoh kum MLA na Mawkynrew, ngi pyrkhat tang ïa ka jingmyntoi ïa lade shimet. Lehse katkum ki kyndon jong ka aiñ, ngi la lah ban jom beit, ban merge beit bad ka NPP khlem da rah lang ïa ka political party hi baroh kawei. Namar ngi sngewthuh ngi donkam 2/3 majority. Shen ba ngi leit baroh arngut, ym don kata ka aiñ ban disqualify. Hynrei ngi sngewthuh ba na ka liang ka jong ngi pat ngi sngewburom ïa ki dkhot jong ka CEC. Bad kumba long mynta ngi la khot ïa ka General Conference hi baroh, ba na ka liang ka jong ngi ïa kano kano kaba ngi leh, ngi kwah beit ban kren ha kaba shit kaba shai, ba ngi long transparent, ban pynpaw beit ha khmat ki nongkyrshan ki jong ngi. Bad ngi sngewkmen shikatdei eh ba kane ka sngi ba mynta pat ngi la ïoh ban shim ïa ka rai ba ngin ïaid shakhmat ha kaba ïadei bad kane ka jingthmu ka jong ngi na ka bynta ka marjing ka jong ngi bad ka party NPP.